Khublei ïa phi paralok baroh, ka jingkup da khwai da kha kaba heh bha, kaban ai sha first prize ngi ïoh 10 lak, ba ar 5 lak, ban ba lai 2 lak. Ka bai dor jong ka tiket ka bai rung 2000 shynrang uwei u khwai. Te paralok baroh, ka jingkup khwai da kha ba la pynïaid da i Bah B. Lawpynïaw, B. Thongni, R. Syndih, i B. Myngar ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Pamphyrnai, Nongstoiñ, West Khasi Hills, pung i Bah Lan Nongsiej. Tang kawei ka pung yn ai khwai. Te ka lynti kaban leit na Shillong sha Nongstoiñ, ka pung ka don harud surok bah. Te ka tarik kan dei ha ka 20 tarik November 2023. Bad ka dor jong ka tiket kan dei 2000 tyngka shynrang uwei u khwai. Ka first prize kan ïoh 10 lak, ba ar 5 lak, ba lai un ïoh 2 lak, ba saw un ïoh 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, ba khyndai 1 lak, ba 10 1 lak. Te 11, 12, 13, 14, 15 kin ïoh 50 50 hajar. Te ïa ka tiket yn die lypa ha ka 25 tarik November 2023, ka por 2 PM ha ryngkat u sticker buh jaka. Pyllait jaka shong 14 inshi. Shisien ba la dap ki prize ki rawan kim dei ban pynthut ïa ka jingïakob khwai dohkha. Ka jingïakob khwai dohkha kan ïaid beit shakhmat. Te ka lucky draw ruh kan don hi ha katei ka sngi da ka brand new Alto K10, lane da ka song pisa kaba 3 lak tyngka. Bad uba ar un ïoh 1 lak tyngka, uba lai 50 hajar, bad uba saw 20 hajar. Te ka dor jong ka tiket kan dei 250 shi tiket. Te ka consolation prize ruh kin ai ha katei ka sngi ka A bad ka B. Ka A kin ai san ngut 20 hajar. Te ka B kin ai 10 ngut 10 10 hajar. Ban theh dakha thymmai shiton ha ka 19 tarik kine ki la dep theh ha ka por janmiet, kan don ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dakha, lait noh ki silver cup. Ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por ai khwai. Te lada phi don kino ki jingtip kiba kham bniah, phi lah ban phone ha kine ki number harum jong kane ka program kaba nga la ai ïa phi. Te tang kine, khublei shibun. Lada phi don kam, sngewbha sa like bad share bad subscribe khnang ba phin ïoh ïa kiwei pat ki program ai khwai ha kane ka bynta ka channel jong nga. Khublei shibun.